Kaseng long kami umsning ringkat ke umsning Sports and Cultural Club kala pelong ya kacingpun kup buram ya kena pulih ki bala pas bah ki eksamen beper badru ya kinong yelaka ki bala warna ya kasinong umsning ha kani kesingi lai don ringkat uba Jason S Molong ubalong UMLA ka umsning constituency ko mukongsan bat ki bala syakot sngom ha ki bakentop ya General Secretary Khasi Students Union North Khasi Hills District uba James Hitler Maupnyang chairman ke dorbar umsning uba Rocky Kela bat ki hinrewut kirang basnong hapo ke dorbar umsning habakren hakani kesngi uba Jason S Molong ulong uba kloy banyarap haba donkam bat haba kisem ganu ke jingsha kentat kide banyai be ya shkhmat bat banjob ya kathong nakwa mapi be pindon kani ke jingthrang kuma phila thrang hakini ki snam ki bayan phiyo ki percentage ki ba nyo pho proportion nen kalong ka e ka jingsarom nde tang ba ka yeng jong la de ka pen I ba ka ta ka jingtrish tom jong phi complain no e beli ngan ong ngai phi ngi dong kam ka jingdang jing start ka berthei o menta kam de suk ma ka juk ba min shwa mo juk ba min shwa na ma ka kan ma I ma he jong la de in men jong mei I la pas ka tu kan ne te perkhat ma I ba dong kam menteri ha ko ka sarkar ki wan khot nei ye menta ki juan khot nei ye menta ta ka ko bistom ha menta ka wei ka pos ki nong tap ki spo at po jan ko ka jingmun jonga ka long bang I dong kam ka jingnang ka jing start bangin yo kata ka idea mo umde ong bangin aptang kata ka kam na ka sarkar bangin yo ka idea bangin yo kata ka exposure bangila banyeng ha ka jat jong la dia ban sengki kam jong la dia ki boper kata ka de ka education lo umde ka education tang bangi aptang ka kam sarkar imla subun ong ta ka kam sarkar bangila ban kamai ka ji menta bangin pe yang SMN idong kam banyeng hala rensan la dia kan dongdum jong la dia dah jing yo kata kan jing lang jing start ka pura namada phi bhai khmat ngadong ai phi pe kan ka jela manta le hajan man kesni na try ki kon samlang jong I kila ngat haki apot ke be ima